Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew ka barit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Ka la jan mih ka jingïaumsnam hapdeng ki Khasi Pnar bad ki Karbi ha Lapangap, namar ba da ki hajar ngut ki dkhot jong ka Khasi Students Union West Jaintia Hills District, ha ryngkat ki paid nongshong shnong, ki la tur sha Lapangap ban ïakhun pyrshah ïa ki Karbi kiba thmu ban wan pynjulor bad ban leh dusmon ïa ki jingthung jingtep jong ki Khasi. Hynrei kam shym la mih kano kano ka jingjia ba sngewsih, namar ka jingkloi ki pulit ka Meghalaya bad ki pulit ka Assam ban tem ïa ka jingïakynad. I wan ini wow kam i wow kani man ka hok lane ka nongkynti ka yong i ka u nongshong shnong. Ha kani ka thaw hini, wam toh kani ka thaw man ka dispute area lane kani toh ka thaw i khajia wa ki Karbi wa i ki nongshong shnong hini. Sa thoh i wa ki waheh ki wasian naduh mynchwa. Ka dispute area lane ka thaw ku man ka thaw border toh man ka haduh wei te Ummaso bad kamjooh leh chaduh chate cha Khangkhatwi. Hynrei na ka liang yong i kam ka dorbar chnong ini pynpaw i wa kani toh ka hok yong i. Ni yong i kam ka seng hi i hawaroh u sawdong sawkun yong ka ri Khasi yong i khamtam ha ki thaiñ border. I jolai synran i, i pra jong pra snam yong i. I muhun i u ïap roi ki, shah pynïap ki ha ki wi tawan ki jaitbru. La katno phaw tylli ki mynsiem ba da dew i cha Khappud, chaduh cha Langpih, chaduh chini ter ter Khanduli Mukroh. Kata kamte i leh sñiaw iwa da i ni snam mye de chah. I mye chah de i khmat, um chah de i mynsiem. U pait iwa nang chah pynïap choh ki para doh para snam yong i cha Khappud. Kata kamte ine ki sngi mar ïoh i ki jingpyntip, pyntip na u Augustan, u man u president yong ka Lapangap unit. Da ong wa ha ka 24 tarik nang wan kita ki Karbi wan pynawri ki. I chim khia i wut wut i kani ka kam. I pynmih i chipa yong i kat ki wa em chajan chajan u ïa wan i chini. Te ka wi ka khubor kwah u e ki Karbi wa ham pynchrai u re ri i. Kate ka khubor e ki. Halor ka jingïoh jingtip jong ngi ba na ka liang kine ki briew Karbi ki la thmu ban wan ha kane ka jaka kaba dei ka jaka jong ka shnong Lapangap ban wan phut biang ïa kine ki ding kiba ka shnong Lapangap ka ïoh na ka Basin Department ban thung, ban ri, ban sumar ïa ki. Te hynrei na ka liang jong ngi ngi la wan na ka bynta ban ïada, ban ïarap ïa kine ki para doh para snam jong ngi kiba shem ïa kane ka apot. Hynrei ynda ngi la poi hangne na ka liang jong kine ki Karbi kim shym la wan. Hynrei na ka liang jong ngi ngi la long kiba la khreh na ka bynta lada ki wan ngi kloi ban ïaleh wat da kano kano ka bynta ruh na ka bynta ban ïada ïa ki doh ki snam la jong. Te hynrei mar syn dep hi ka jingthung ding na ka liang kine ki Karbi nangtai shiliang ki la wan ha ryngkat kine ki pulit Assam kiba synran ïa ki. Na ka bynta ki wan kum ban pynshrai lane ban insult ïa ngi kiba don shane shiliang na ka bynta ka jingthung ding jong kane ka shnong Lapangap. Na ka liang jong ngi ngi dap da ka jingbitar kaba khraw ba kane ka jingleh jong ki ka long kaba pynbitar haduh katta katta. Namar ngi ngi wan hangne na ka bynta ban thung ïa ki ding, na ka bynta ban ïarap ïa ka shnong Lapangap. Hynrei ma ki pat de ki leh pynban da ki kam kiba ym ïahap satia bad kiba kumba ki leh da kita ki kam kiba insult ïa ngi. Te na ka liang jong ngi ngi maham jur ruh namar ngi ïoh jingtip ba na ka liang kane ka Karbi Student Association ki wan mynne kine ban pynting pynsmit ïa ki doh ki snam jong ngi kiba don ha kine ki shnong Lapangap bad kumjuh ïa kine ki shnong jong ngi kiba don ha Khappud. Bad ngi i ruh ha ki social media ba u president jong ki u ong ba un sa ka pynkylla Manipur ïa kane ka khappud baroh kawei lada ka sorkar jylla jong ngi ka bakla ban shim ïa ka rai. Te na ka liang ka KSU hi ka kyrwoh kaba shai, ngi kren shai sha ka KSA hi baroh kawei bad sha ki Karbi ba ngi long kiba la kloi bad ngi pdiang sngewbha ïa ka jingsdang jong phi ban kren, ban pynshit lane ban pynkylla Manipur ïa ka jaka ka jong ngi. Hynrei sdang ma phi, ngi kloi ban pynkut ma ngi. Kynmaw, wat byrngem tang ka ktien. Ngi la wan hangne mynta ka sngi ban ïohi ïa ka dur khmat ka jong phi. Lada phi nud ban wan challenge, ngi kloi ban ïap. Lada ka snam jong ngi kan plie madan ruh, ngi kloi ban ai tang nang mynta ban im bad ban neh u pud u sam ki doh ki snam ki jong ngi. Na ka liang ka seng hi ngi byrngem jur ba nangne shakhmat, nai ka pynting, nai ka pynsmit. Lada ma phi phi ïaleh shi ïaleh kumne, kynmaw ba ki doh ki snam jong phi ruh ki don ha ki jaka ki jong ngi, ha ki jylla ki jong ngi. Ïoh lehse kata ka thma kan wan, ïoh ba phim lah ban bah khlieh ïa la ki jong ki doh ki snam ki jong phi. Ka kyrwoh kaba shai na ka liang ka seng, ngin ym ïehnoh khunswet ïa ki doh ki snam jong ngi ha baroh ka thaiñ khappud na bynta ban ïada ïa ki. Kane ka dei ka kyrwoh na ka liang ka KSU West Jaintia Hills District bad ïa ka KSU hi baroh kawei. Na ka liang ka seng hi mar shu wan mynne hangne ngi la ïohi ba kaei kaba jia hangne. Te na ka liang jong ngi ka sienjam kaba nyngkong, ngin sa shong ïa ka EC ban pyrkhat kumno ban pynbor ïa ka sorkar ban pynneh ïa ka shongsuk shongsaiñ, khamtam hangne ha shnong Lapangap bad ha ki thaiñ border hi baroh kawei. Te ngin ai ruh da ka por ïa ka sorkar bad lada kam lah ban leh katkum ka por kaba ngi la buh, ngi lah ban shim ïa kiwei kiwei ki sienjam kiba tyngeh na ka bynta ka shongsuk shongsaiñ jong ki doh ki snam ki jong ngi.